This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ka Iran Parliament kala minjur ban Khang ya kalet kawan lingba ka Strait of Hurmuz wala ka rai ba khadu on hab ban shim da ka Supreme National Security Council. Hadien ba ka United States kala Ther bom ya lightly ki jakabu tiar nuclear ka Iran ha ka step sinya apu atare ujilio arajar apusan kiri na ka Pyrthei ki phai khmat bat khmi linti kumno ka Iran kan jubab. Na preng kisinjam ke babun ka Iran kaya keren ban Khang dakalenti duriau Strait of Hurmuz ya kaba ki babun kim langet bakan shim ya kate kisinjam hinrai ka jing terbom da ka United States kalaban penlong ya ke Iran ban shim da ka rai ka bating U Foreign Minister kari Iran Said Abbas Araki habak lide ki lat pathai kubor halor ka Strait of Hurmuz ula ong bakidon bon kisinjam ki ba kari Iran kalaban shim. Secretary kari United States Marco Rubio ulakren ya kari China bakan ya keren baka Iran bakan nom Khang ya kalet kawan ling baka Strait of Hurmuz. Ka Strait of Hurmuz kadai kalenti duriau baka bapanya so artali ki duriau ba kata ka Persian Gulf bat ka Gulf of Oman ka ba so pat Shah Arabian Sea. TV Persian Gulf kom ka Iran, Saudi Arabia, United Arab Emirates kidai ki nong penmi Umphniang baklan tam ha ka Pyrthei bat kisanya ban penyat ya ki kam Umphniang juki syaki weipat kiri Pyrthei. Kani ka Strait of Hurmuz ka kentop ya kalenti ya jhat ka balong tanglai kilometer bat kumta ka suk palat ya ka Iran ban Kyrwoh ya ki jhat ki baya lingba. Kani ka jingkhang kari Iran ya ka Strait of Hurmuz kala ban kata ya ka yo Umphniang bat lakmi lenti baka jinghiran Umphniang kan kata ya kiri kum ka India bat ki weipat hado bat Asia bat baka dor Umphniang kanang Kiew nang ni syakman. Hadien, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka Umphniang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya